Da ka jing angnut banwanra bat banang kentiu ya ka jing leka yakun keti lane ka arm wrestling Hariboh district hanin kesngi ka Hariboh district arm wrestling association ha ka jing trilang bat kesenat trikam jong kesang RBOF nomsning proper B unit kila pelong da ka lempung ilekai arm wrestling ha omsning ha ka bat gispangut kisamla kan thai bat kisenrang kilawan banang shimbenta ha ka ne ka lempung ha ka bai kong Margaret Patau ibede iwe nang ginoi khun keti ba pau gari ilai don lang ha ka ngi kum ga jing ai man se mi ki khun samla bat ha bayo bani kran bat i ila pan pau ba idap da jing kemen bani i bagi khun samla kan thei bat chenrang ki sngo tanat bani lekai ye ni ga ja jing lekai watla ka duna bha ka jing kersan lad ong bat phai na ka leng joko sarkar len na ki ki kan hon shushu ka jing panlong ye ka ne ka lempung ka long ru kum ka jing jit ikinong ilekai na ka ne district ban yo ye kalat ban le isim benta sya ka lempung ikun keti jong jela kabasyan on sa panlong hanong ba shalong ha kaban na kene kelempung ki bajob kini oban lek ilekai sa ka state level kabakham sngo tanat bat sngo yo man sim ki wei kilong kemi kalong bai kong Dublin rendong sngi ilawan banai simbenta ha kene ka jing ilekai ha kabakum ka jing borom ye ka riam kasi ilawan da ka jan kersa bat ila yo ora aru ye ka tak marnong na kene ka jing ilekai kum ka jing ai man sim ye kene ki noi ilekai ha kene ka sngi lawan ru ban sakhi kene ka jing ilekai da uba bis imli kum kongsan ha ka jing lang jong uba RB Shadap ubri president jong Hariboh District Sports Association uba Rocky Marwen ubri orang basinong kasinong umsning proper B uba Frankie Nongrum ubri orang basinong kasinong sachning lat maurong uba Korting Warjri ubri orang basinong kasinong Patarim uba Angel Star Khonghat ubri orang basinong kasinong umsning proper A uba Syam Bahasotun rang basinong ka solang uba Rocky Kela ubri president jong Hariboh District Arm Wrestling Association uba Josepher Lapang ubri secretary lembat kiwe kum ka jingai man sim yiki khun samla ki bala job ha ka ne ka jing lekai la ai da ki khusnam Menang pun aktif number 1, menang pun dari 183, 166. 183, 166 baru yang lepas mak. 183, 166 baru. Ni dalam ini dia kepada senar kenyang begitu. Yang final on the next day. Phải thăm ý sẽ thăm ẹ nhất. Siapa pernah? Bapak Simon Malung Frankie, Iman. Ayo, go. Malung Iman. Go. Yang sudah kan, bila punya sudah berjumpa punya kan dia, dia hanya berang dalam bayar dia. Kalau jangka ni kajing lekai bagi pelong yang ni ke second Hariboh Open Selection dapat tak state tournament kalau shibenta ban select key players bagi lagi shibenta ke state championship. Kat kum kajing registration jadi kena ki point Hariboh
fresh registration total pat mentakan san ki poi hadu shispa ako tam ti nakani ka jing pen yele ka juni benta kalong ban shi benta bai ban selagi ki first second third ha ki prepare ki weight category jong senior bagi nation benta state championship Kai pio iya ka jing ya ka jing kom me pher kom me le kai ki khana jing nang ne bar bagi ben bar pan Aka jingi I jongang I kini giba dang shu kiu ren san benta jong kani second boy ni iba kala kiu shisha ki kena kila don kata ka hukom ka teknik yele kai ka hukom yele kai de nganget scam ba ngidang don hi kindiak por ban ai training yiki kumno bakin poi pat koi ka level na benta ban compete at state championship Tersamai hati nama champion. Last champion. Senang sekali. Yang lang ini pra champion nanti. Ai thấp tí sẽ là sẽ fly mà. Kini di champion of champion mo jam riboy jam stem araja to ya thapti hindit phate pangya ki try mo to kini ki average jongi ki salin lekai still level ka banong ka santrik April Penjang boleh sibun ba dai keting ai sim nak thap ti ki tak boleh sibun ni sedikit Tegi kerman, next time in salah on Kebaningkong, kaba pelong ye light no stage po slong, kaba pelong ye kani ka selection nam tak state level. Mentaus nam lingba ka jing pinya jong kani ka ribhoi, ngilayo ben sutiet syaka southwest ka sihel, ngilayo ben sutiet syaka west ka sihel, bat ngilayo ben sutiet syaka tu ani ki kishnong lamba ki district ki bahap apa kani ka ribe ye jongi ka ribe gelia. Te hakata kanong rim ngasngoba ni de benya ai ku le kerpang ka ribhoi namar ka ribhoi ka district ka basdang khmai kini ki jing pensu thien ka le jele kai amsing te ngasngoban kerpat ai ku le kerpang ngai mo ai ku le kindiak nam ta ka ribhoi district ta ku le sibun ribhoi lale ekam ka babha bat ngalawan hau katu ni sem hangni ngalai I ba Senam ayu baru kita bagi pelong yang state level ni, ni idang pun new crowd ubah benta, banyak katu ke state level ke belong kiri katu ke disnam kalau ada, te kasudap betang kata ke jingero sudah, tak kamlele ketika berbahai, te kai ke bangas kuat ban ketik bahai PC ada mentun semua bahai PC ni ke por kelong ba, kadi ke jelek kai ngamong tangka amsling, mentahi ngasngo ban ai kublei ban ai buromi ketika sorkar mentah, pitip nem. Yikinong job jong gajil kai ka prepare ki discipline prepare ki jiyo ya ka cash award hakapor jungi imagret ila di bala le kai kini la palat absan snem ngaru la di athlete satu por kim jiyo kita ki cash award ka sudai bitang ban sulut bit napla te katu wala kataru namar bangi iet niyai banye don kat pakai jelek kai bat ka penpoi yang minta balong kum ni dai pi ki ko ki kun samla ki samla ki bamenta yai minot pai ka jelek kai namar ba kani ka jelek kai kam dei tambakan pin sultanat ep ha ndai ka ka badan kam kalong ba ka penjok kami pi lembaga sport discipline prepare ka badikong baar lembaga ni ki cash award ka IMCMP ka pensultanat iki kimi kepa namar ki kimi kepa jungi mencua ada orang melek kai kim ailat melek kai namar beliau kampoi syairu hendrai mentabat lembaga sport discipline ka pi shim serious
Bapi poisya ka thong ka bahasa Jong nget kanya lami fi se ngam tip tamang sitik tambah kadai tang kajeng bha ti ngan cuba tai kendiat pafin sutenat hak national lamar kani ka amsen kamde ka Olympic game kadi ka non Olympic game ka Olympic game ni ka khamhe ka kas ki bawan ningkong hak national ki yo nripo hajar kala di kepisa ke bahaya kiwan baar kiyo sanpo hajar bat kiwan balai kiyo arsan hajar Ilatip ikong magret mo ilawan ni kun ikam wrestling keleng wat sebar jong kari India ru te ngasopan ay buram ay iro along siya kung baong i rangba mene mo ibalong i district president jong ka sport association jong ka riboy barokoy te kajing don jong i kajing keu jong i hakaliang jong ka sport kamtame am wrestling kalau ay mensin sisya bat langba jong i bangilala ban ang kentiu susu ya kani ka am wrestling ini ka dong ka than jong pi kum pakalong menta ba pi sim menta shirham te sigitin ar kentin namta jong pi kun samla mo ngarong ada way na pedengki parlok jong umsning konstitusi hibarokoy ngajuan ya kani ka ya ki program paper jong umsning omdei tang ni enrei keleng wat ikendong kensurat ru ngajus ngotna tangaway ban ya dan bentalang ban ai mensim ya ki samla hagi sport paper namar ba ngadan tak mensim bagi kon samla jungi ki num tin shu hagi babun ki benta mo kumbang ngi jiyus ngau bagi babun ki paradok prasnam jungi ki ting ya kata ka jinglong marau jungi halak jongkari mo kumba don way ure romba Ukraine ya kata nganga so pakalong kasyon hai ni ndrei ngi kum ki khon samla jong ka jet re jungi nyende ya banting ya kata ka jinglong marau jungi halak jongkari re ka ban nongkong e kadai bangin ting yo bangin long marau how drugs lane hakakia kata ka bentak bakong samne ingi namara dangi khon samla ngi don haka sport ngi don haka kam haka jam ngi don haka no ka benta jong ka kam ka bang ngi trai kong ngi khon samla ngasngau ba kanam wara ya kata ka jinglong maraw ngi namar ngi de ban long ki bayasha ba pristom knang ba ngi non ra ya ka buram ka jongi mo khantame ya ki khon samla jong ka ni ka dong ka than jong umsning kumaloong daw baroki presiden Jungpi ba kalong kum ka kemi ka ba keduk wala da ngimdon benta bat ka am wrestling hindre ha kini ki games ki bashimenta sa ki state level ngiju keduk ya pi ban penyo ya ki jingron kambar ha ka juga por nga sama itu pi ba ya baroki kala ha ni ka tem ka mamenta nila tung yu kum we na ki vice president hapo jong ka RPDSA tong ya sapti bro nangta ngai kublai ya kane ka am wrestling jong ka Riboy district hakane tournament ba ar ba pilale menta ka snam kumba presiden yung piula ai ka jingkran ka jingbatai ba khamjrong ngan no batai ye euro ya ka bangangi scam ba kine kisngi ka sport ka de ka jing kamai kamde ka bangi kamai bamhok hende kane ka long jaka jing long jong pi na ka jing tresidom jong pi kaba piyo ban kamai mdei tang daki po hajar daki kror lada pilong ki yaine hakane ki jela kai te kumikong market pathau dunbok ba ide na kane district ila ai buram ya ka state meghalaya ya kan India ai bro kowe but kamta me ya kari Riboy district but khadu e ka ai buram ya no ya ka snong umsning ka snong umsning kala paunam tang nai gong market pathau ro tenagta ka daw ngai iba man ta snam ha ka baki organize ya ganya ka jela ka hang ne balai wa pun kan ne mane baroki wong te man ta snam te bun plat ba ki bawan ka daw ka long de na ka lok jongu iko maker mathau magin makio i ya ka nam ka baka ya ka buram ka baka ne ka long kme jongi kalayo teki hep badet pila long pila ai men sim yaki bat de lang ba kata ka ba penlong yaki bagini awan bani simenta ka kapor nga wish you all the best yaki khana baro kitu balawan ha ka kesni kidon ki bayo ban lek dan ki ba myo ban lek taman re ki simenta jong pi kalalong ka buram
ya kan ya ke association but kamju ya ke district ki Rockaway. I wish you all the best.